Kor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Ka Kerela ka Jylla ka Nyngkong India ka balapin menaya lari kum ka Jylla ka balala bandrat Dyngkhong ke Jingduk Jingduk. Ya ka nila pinbana do umid ramba jong ka Jylla upina rayi Vijayan hagas ngisa jan jong ka tayo baka Jylla Kerela ka Jylla ka balala naga Jingduk. Kinoilam jong kalya sinsyar klapin pa ka jung sngo sarong. Hayin dorba thawaan jong ka Kerela baklala bin urlong ya ka thong shua baka Jylla kan rakhi ka Jingdap drup kundais nam jong ka. Hendai kaliang persya kelakam baka ni kajing penmana jong ka sorkar kede bathok baki mi jindat no na ying dorbar. Kijing shim jing Kenya ka Jingduk jong ka nuku Jylla kat kum ka multi dimensional poverty index kede halo ka jingbyang kabam ka ying ka sem ka khoi ka suba ka puli puthi bat ki wepat ki jinan kam ki paman kasngi ya ka baka World Bank ru ka penmana baki baim ha ka jingyo ka badan shispa nyu puting ka shisngi kidang hap hapo ka Jingduk. Kat kumbukai port jong ka niti ayok multi-dimensional poverty index. Kabel penmi haus nam arajar polai. Kapin i baki beduk ka Kerela kidan setang 0.9% bat kiduna bah. Kata kalong haus nam arajar ar polai. Ka sorkar Vijayan ru kelawat benya bahaya kani. Bat kat kum kejingwat benya jong ka haus nam arajar powe. Kelap baki beduk ka Kerela kidan setang 1,000 ringgit. Bat kata ka kai pot ka basaus nam menshwa bat minta paut lapin mena bo om dan shu ki beduk. Ka sorkar klale di projek per ban kinti wa yok kot jong kini ki 1,000 bat ku weni projek kade ka extreme alleviation project ba ka sorkar kelas dang haus nam arajar powe bat hakari ka projek ka sorkar klapin biang ya ka bam klapin biang ya ka yeng bat ka jaka bikin syangkin sa bat klat haru kilat klinti kumnu bikin im ka jing im ko man kasngi. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arajar henril link ba ka section lai poi iwe kam de ka ba ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pi hap pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ke district ke badan hamegalaya latno tang ha is khasihers pila benlet bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India.